Ni kadai ke Batesi TV. Bat pidang pet ya ke Jingeh keren markmat bat kikirtong. Bat mentah ka kenti ni don bat ni ya away na ki kertong syake yang dorbar tauan ke jela na ka 21 nong thamai Konstitwensi bat utau day uba Winston Tony Lingdo na ka seng Voice of the People's Party. Bat tu ni kublai sibo nam ta ka porjpi dipiang subhai pi syake ni ke Jingeh keren ban yemer halor ke ni ka kam yang election jongpi. Kei ke bapenlong ya pi bapinrung syake jeli politics. Kublai sibo ba jo bat ya ka channel ke jongfi ke bat si ke ba fila khot song bahai nga bangin ya wan ban ya peliu jingmut kendiat sipor bat pi ka jingkeli ke jongfi ka shua bangan juba be ka sha nga ngan chu batai kendiat i background ni jonga mo shua bangan rung se ke jeli jong ka politics ngala judon bat ka we ka seng ka ba khot ka world vision ka de international NGO bat ka kam ka bangi trei ka ngidon syakate ka than sipo nong kandong sti sipo mau konro ti ka jingya lenti jonga ba ka tu ka seng ka don hadu khat pratali hisnam ti ka kam ka bangi jule kalong almost similar ya ke ka ba ngawan menta ban don rengkat bat kani ka jeli jong ka politics samar kadai ka kam ka bangi kendu ya ki briu ya ki dong shong shnong ya ki nadu ki khlung ki khna ki rongba ki samla bat kumta ter bat kadai ka kam ka ba ngi trei ban kentiu ya ka yo ka kot ka jongki nadu ka kot ka khia nadu ka puli ka puti nadu ka infrastructure nadu ka agriculture bat kumta ter ti ka transition ka jonga na ka tu ka kam ba nga trei mishwa bat syakani ka kam politics kam da don kata ka jingper ti kendiat pada habang arung pada syaka politics ka asulong no ka jeli ka bakhamyar ti kata ka dai ka wi na ka benta ka baningkong balai ba nga wan ban rung ban don kat lang syani syaka ni ka jeli jong ka politics andrai ka ba kham kong san shu pa ka dai tang ka ni ka wi ka kam ka banga trei miswa ka dai ka jing syakri ya ki Paidbah ti kani ka kamru ka dai ka ju hi halor ka ju ka nongrim ka ba ngi wan ban ya don ringkat ban ai kata ka jing syakri Paidbah ka ba janai ka ba bat ka ba kan sai tam ti ka jing wan ka jonga syaka politics ringkong hadin ba nga dep ban syong that ya ka kam ngala sim VRS house na marjar khat pra bat nang tu ngas persyang ban sedang ya ki kam la jong kat ka bangala ka bor ti ka jing itu ka jong ai president jong ka barang ba jongi ba aden mela besai mai kelas lem ma kata ka jing ya lenti jong bat i ti hadin ka ba ngi kendu biang hakini ki snam ki bla dep ngi poi ban ngi peliu jing mot chipang ka jinglong ka jingman jong ni ka jilla ka jongi bat ka jing hiar arsut ka jong ka ti itai dei bentai baningkong ki ba ngi kendu ngi keren chipang kata ka jing but dei na itai jing ba kan sami kani ka jingmut jing perkhat ka bangin ya thauno da ka parti ka batmai ti klamslam shu adin kata ngi yo bangin ya don rengkat lang bat ki riu shampang ki riu start ki briu ki bran ka ju ka jingmut ka jing perkhat ba kumnu ngi le bangin pen bhai kani ka jela ka jongi ka bala hiar arsut hadu kat ni na dong sedong fikirnya ki imlang sa lang ka yo ka kot ka puli ka puti ka sumar ka dangli kani ka tai bar khaj ba ka lahir tingi snow day ba ngi wan ka we ka jing yesu thu jingmut ba dei tang ka political party ka batmai ka bala ban ai ka jingerap syaki Paidbah ken sa ka we ru ka nga ju ong hi ba ka offshoot jong kani ka party ka jongi ka dei le si nak tu kai yada ya lakari revolution ke ba ngi don bentalang bet iba arden nama kat cibengilai ngi snow ke jing ot ke jing nam jong ki Paidbah tingi ban address ki kata ki issue ngi sothu ba dai tangga politics namar ba baro ki jing ki bagi Paidbah jong ki kendo ka phai bet syaka politics syaka jing bambiang nadong sedong kan ti kata ka dai ka wei ke ba perlong yang bangan wan syaka ni ke jeli jong kani ka politics sanyima sima kan Batu ni kita ki isu ki bapin wanra hai ban ya sai hayeng dor bar thawan kebaningkong nga syukwa ban batai phi khendiat ya kimat jong ka party framo ngi sang ya kani ka party halor lightly kita ka vision nani ka jing yu jingai ka jongi kebaningkong ka dei ka to revive to restore and transform Meghalaya pen impat pen bahapat bat pen kala ya ka jela Meghalaya ka jongi kani ka dei ka vision ka ba kum ka party ka don nama balai banga nga mention ya kata ka vision nama ngi sngo thu shai ba kanu ka kam ka bangi tre nang ni syakmat
Kelak bandai nak ke health sector, kelak bandai nak ke education sector, kelak bandai nak ke economy, kelak bandai nak ke agriculture, tourism, bat kum ta ter. Kemud baru kin kedau syakani ke vision, syakani ke jing yoi jengai ke jongi kan. Nomor kani ke jing yoi jengai ke jongi kamlong tang for 5 years. Kani ke jing yoi jengai ke jongi ke dai namanta ki Hapoh ki khatsan ki arpo snem kan. Namar ba katchbalek ni juong ba kani ke parti ke yeng namanta omshu na ladi ya ladi ndai na manta kini ki khon ki kti bat ki pateng ki jongi ki ban sawan kan ti ka mat ka baringkong nga syukwa ban batai haki artli ki benta ka we bang pet ka constituency ka jonga ka bang le manta na po arpui nong tmai constituency ngai I ba ka jinghiar arsut jong ka constituency ngala he ngala sana po nong tmai constituency kat chabang ile ngi I bet ba ka sa kumju ka constituency kata ka dei ka ba pendiau yang aku tau samla rong ba ubadan hak tu ke constituency. Kebaar pede kalong ba kayo ke kot jongki nong song snong Hapoh ke constituency. Jaka ba kadang kiu kadang ne penban haju nani kadang hiar penban Hapoh. But kamtam lele hakini ki kindiat li ki senam ba one line shop sakani ka jingpang khlam ga jongi. Ngi ba bon ki samla rong ba ki longying ki nong trade business ki la khalem ki khamla shu ban ki khli kan. Ti na kata ka daw nga ka thong ko jonga ka dei tangaway mga kwa ye kanong tmai constituency bakan long kanong tmai constituency ka bala ban khi khli ka bala ban yeng halagi jongki gjat abanga ong kumta kamut ba ka wei pa ka wei ka long yeng ka badon Hapoh kanong tmai constituency haki noi benta ki baki ki don kala ban dei ki nong trade office ki la ban dei ki business ki la ban dei ki nong shang dukan ki la ban dei ki nong nya taxi ki la ban dei ki nong trade kanta nani ki basu trade daily wage ka to ka long yeng kala ban khi khli kan kadi bandon kata ka mekanism ka bangila bangin penbha shu ya ka yo ka kot ka jongki kan ti itai di we mat sa iwe pade ki ba kumangla ong ndu mane bangla mai mat phang ka dei ba ka kam ka bang tre miswa ka dei ban kentiu khamtam ka yo ka kot jongki khon samla ki jongi ti ka kani ka dei ka we ka lat ka kabu yanga ha bang phai ka constituency ka jongi nga sngo thu ba ki khon samla ki jongi ki dei ki ba ni dei ban buram ya ki kan ngidei ban respect ye ki khon samla jungi Hapoh ka constituency kan namar balai namar kach bangi yat mantangi I mo ki khon samla jungi khamtam ki shinrang ki ngam haka jingkerni jong drugs jong kyat kini katai handrai bon na preng jungi ngimjuat ya ka daw ka problem ka dei ka ba ngi address tang ya ka symptoms ya ka root cause ngimju address te habang ayat hakini ki khindiat tali ki Bnai ngai yu I da ka bashai wa kini ki khon samla ki jongi ki bangam ki long yeng ki long sem ki jongki baki wan ki long yeng ki ba don tang ka kami kum kata ka ba peniat ya ka yeng ka sem kum bangi pet ya ki data smo ki ba pher ngi I ba ka jela mekhalia jongi ka don almost 43% ki household run by a single mother ti kani ka don ka jingkta kanya ka yeng ka sem Hapoh ka constituency ka jongiru amar ba ngaya churum cheneng ngai kendu iki long kemi mo ki ba wan hak nakum ka tu ka long yeng ki ong yang ba ngan le kum no ngami nadu mestep na yeng bangan le trei le kta bangan pendap ya ka yeng ka sem andai kini ki khon shenrang jonga banga shanya bakin long ki briu ki khna ki betep briu tip le hindre ka jing penshoi jong ka perthai ki ngat panban hakini ki kam ki ba mdei ban ngat ken ti katanga su thu shai ba tang ka long kemi morwe kamla ken ban sneng ban kraw namar ba ki we ki jing don kam ki ba khmat ki ba khamrat ba shushu ken namar kam dei ka besuk ban pendap ka yeng ka sem ban kamai jakpo ban pendap ka by school ban pendap ka yeng by ne ban hakum constituency jongili ban thiet sa ka namar ka ka dei ka we na ka Jingeh ka ba ki kandu ki nong shong shnong ken ti saka we ru ka dei ba ngakwa ban penshong nong rem ya ka constituency ki jongi ha ka jing prat nanti jong ki long shwa man shwa tfi ba ngi kum ka emlang ka salang kum ka jaj ben riu kum ka jela imat ngila klet ya ka jing yalam jong ki long shwa ma shwa ha ka kamai ka hok ka tip riu ka tip lei ka tip kur ka tip kha kani ngai I kala dang senjor ha ki long yeng ki long sem ki jongi ti dei kata ka we gini ki dei ki we na ki thong ka ba nga kum ukur tong kwa bangan ra shakmat ken ban yekren namar ba kalong tang kani da ka ba shangi kwa ban sungu thu ba lada ki long yeng ki jongi ha ki constituency ki bapher ki long ki batlot ki basenjor ka jela le leite kan kloi ban kan klem ken ti hakata ka nongrim nga pensyong nongrim
ya ka jinglong ka jingman shwa jong ki Paidbah nong shong shnong ken but ngaju ong ru sa ka wei ba ngi dei ban yat kani ka lenti ka bangi ngi yat manta da ka ba kentu ya ki Paidbah nong shong shnong bangin perkhat bangin pusan halade ba kala dei ka por ka ya yangi bangin pentamai ya ka jingmut ka jing perkhat ka jongi bangin pensyong sbai ya la ka jong ka jingim halaki ying ki sem ki jongi beper namar ngi habangi pet ka jinglong ka jingman ka ba ngi kendu hakini ki sansnem ki bla lej no let's see kala bandai na du ki post nem ki bla lej no ba kasanchar ka khadar kala long ka ba senjar hadu kata ki nomi khamat ki bangila sei ki bangila penmi haki konstituensi ki beper but kham tam po nong thamai konstituensi ngi ba kim da don kata ka vision nani ka thong kumnu ban yalam ye ka konstituensi shakhmat ken nakaliang jong ka aikam aijam nakaliang jong ka puli ka puthi nakaliang jong ban kentiu ka yeng ka sem ti kani ka dei ka wei ka ba perlong yang agum tau rong ba samla ubla he la san ka konstituensi bangan mi shikni ka jeli ken namar ngaju ye kren bi ba arden ka por ba ikhot yang ba nyadon rengkat ngong ba balai ngam tre bandon rengkat bat pi ngaju i pi ba fi perta merui long ba fi perta hari klau ngaju i pi ba fi khot pi le ye kini ke Jingeh jong ka ri ba ka jaj ban rio balai umdon si kita ki samla rong ba kan thai bat senrang pade ki banut ban wan chakhamat ban yakit lang ye kini ke lingkor ka phya te kata ka de ka wei ka ba ai mensi menga ban pelong seluruh yenga bangan wan ban don bentalang syakani ka jeli jong ka politics kai ti kumbang ji ong hi berobor ye borok ki candidates ki bang ya penmi na ka voice of the people party bangi ngi dei kata ka party ka ba nginyale ngim tieng bangin rem ru ngim tieng mar kalin ti yat ka jongi ka long bai kalin ti yat ka babet ka bamdan kata kalin ti yat ka ban lej ban penbit ye ki Paidbah lani ban kular bit lani ban penthami ye ki mo ka jingele ka jongi bai kalong bai ha ka jingele ye ka basniu abang ong ka basniu ka mut ka bor jong ka corruption ka bor jong ka tata ka bangala ong phi mentan ka jing penbit ka jing kular bit ye ki kon samla but ka bamdan vision ka ti kani ka dei ka ba penslong slur yangi kum ki candidates bangin yele kan ka thong go jongi kalong ya ka tei ka ba ka bangala ong mene ka shipho ka arpho snem namanta ki khun ki khti ki pateng ki jongi ki ban sawan kan ka ta ka dei ka wei ka ba ngkwa man penchai phi ka ba ar pade ka ba ngakran ni phi ndu mene ka long ba ya ka ei ka ba ngala penchai phi ka dei ka constituency wise ya ka jela pade ngi kwa bangin ya phai khindiat phi namar ba haka jingya lenti ke jonga ngam jui bandon menu ban keren lani ban pensngo shaki Paidbah kan ya ka hok jong ki khna ka child's right ka ba ki khna samla jongi ki nadu bedon don po school ngi juong ba ki khon ki khti ki khna samla jongi ka dei ka lawai na manta jongi mo lesi la ban ong ki dei ki paya na dei ki rishot na man jong ka ri ka jaj man riu hanrei judon ba keren na manta jongki ngi dei ban sedang no nadu mentahi bangin pensngo thu ya ki kime ki kpa bat kham tam ya ki school ke bakini ki khon ki jongi ki lej ban puli ba ki khna ki jongi hakani ka por hakani ka juk bat kani ka ya ka bamanta ki don kam ban tip ya ka hok ke jongki kum ki khna kan ka UN kala penmi ya ka hok child's right ka badan hadu lai pu saul tuli ki articles dai da fi kendu menta wat la ki khna apo sor jongi ru ki da klik ei ka hok ka jong phi kim tip ti kani ka dei ka wei ka ba ngakwa ba ki school gen shim khai kani kan dara ka dei ka school private ana ka dei ka school government ki dei ban shim khiai ka ne ki dei ban incorporate ya ka ne ka Jingkheiñ Jingkai ka jongki khamtam ka be dei ki khon samla ka jongi khamtam ki ni khna ret ken khnang ba maki kin long kita ki nong shong snong ki belong ki ba long adakar ki ba nang ki ba tip ki ba sngo thu he bat sha kin ya nang ni shakhmat ken ti ka sakawai ka banta pade ka bang kwa ban banjur hang ne ka long ba ngila dap yakran mene ya kata ka 43% ka ba ki long yeng ki jongi ki dei ba panya tang la ki long kemi ki single mother household ku shu ang no andrei ka wei pade ka bangi klat pade ba ngiru ngi don ki khon samla ki khon jongi ki ba pinaya tang arpho kilometer radius shabar jong ka shillong pinyu i ya ka jinglong ka jingman ka ba isen ei jong ki shnong nong kondong ki jongi ti ka jingdon jongki khlung ki khna ki bambyang ka bam ka di mo ka malnourished ka dei ka wei ka balong concern bai ka ba pan khya jingmut yanga ba lada ngi kwa ban address ye ki issue jong ka drop out jong ka jing pep school shipor but ka jing shong kha khna jong ki khon samla ki jongi ngi dei ban address ye ka ni ka jing duna jong ka jing bam teimet namar ba phinda pech chenong kandong ngi ji ong ba ki khon jongi ki long carbohydrate babies ki bam tang ka ja but
but upan. Beyond that, kim nang kata ke eating habits ke jongki kam da don baki nang ban bam ki jur ki betai met kini kita ti sya ngan subatai kan dia hapor bang nang don baka kam ke bang tre kani ka malnourishment project kadai ka wei ki ke bangi la sim khia bha namang i kia ka repercussion ne ka jing sniu ke ba kani ka jing bam biang ke jing bam tai met ka wanra ya ki khon samla ki jongi na ka jing bam biang ke jing bam tai met ki kena jongi ki mla ban cope up dala ki la poi ki class 7 class 8 class 9 ban puli namar ki ut ki yong la tha khli ngim sngo thu ki ni ki te hin rei ki kimi ki pa jongi pade sham tam chnong gandong le ki yong bet ba ka khun jonga ne u khun jonga u biet tang shu phil si sen ki kimi ki pa kim ju kwa shu ban pelet school biang ki khun ki yong im dan pisa shu ti ka ban khia ya ka long yeng ka long sem ti nga ju ong borbori ladangi feel manta ban address ya kani ke issue ka society ke jongi 10 years nang ni shakhmat kan long ka delinquent society maap yang ba nga pendon kami tai kentien delinquent namar bang i ka jingher arsut ka jinglong ka jingman jongi mentaru ka thau ka kado be thik shata ti ngihap ban address ngihap ban don ki lat ki benta ki bang ngihap ban senyang bah ban ya perkhat ban ya tai ban ya sani bah halor kani ke issue ke bangi ngila nga keren adu mane amar balai ngasu thu ba lada ngila ban address kani kamut kan wanra biang ya kata ka longying ka longsem ka bashat ka bakhlan amar ini ide iwe ni thongjonga po nong thmai constituency ru ngakwa ba kanong thmai constituency ke jongi kan long ka constituency ka bashat ka bakhlan kamut healthy people healthy constituency ti kani ke dei kabenta ka basyong ka baban khia bahai ka jingmut jing perkhat ka jonga kan ti sa ka weiru habangi phai pare sikilong kemi mo balinga kren ni kani ka dei ka ba kum ka state hingila ngi dei ban address kan san 100% na kilong kemi ki jongi ki badang dei ka karta ban kha ban pun kilong severely anemic kamut kani ka penpau ba ya ka kot ka khia ka jongki kemi ki pa jongki kemi khamtam ki jongi lei kani ka sarkar kam shim khia kan kanu ka government ka balawan shwa nangni sha khmat ka kham shim khia kan halor kani kan dong rem kan hoi ki don ki programs ki bigila le ka tu kan ni henry ki kham le ki programs ko man shu ong no it's an end to end service kan ki sedang re ki eno shteng por ki long kemi ki jongi ki beyo ki jingerap manta ki myo jingerap shu ti kata kadai ka wei ka ba penduko ya ka jinglong ka jingman jong kini ki long kemi ki bakha ki bapun ke namar ba lada ki long kemi ki jongi hadu kani ka juk ka ba menta ka bangi shong ka bangi ong ba ki information kadai tang a click of a button mo mushi ong no ngila yo ka information balai padai ngimyo ya ka jing sumar ha ka be dei bat kini ki long kemi ki jongi ke namar ngaju nget bat ngaju tip hi ba ngaju ong hi ka chbangalet ba ki long kemi ki jongi ki dei ki long kemi ki bakha bapun ya ka pateng ka masawan mo lada kim shat maki kumnu ki khon ki jongi ken shat ken khlan ken ti kata ka dei ka wei ka bangi pet na ka overall factor ka wei dei ba ka state ti sa ka wei ru ngayo ban puli kani ka document ka youth policy ka ba kani ka previous government ka penmi ho arajar arpuwe limba ki documents ki jongka ngisyam hang tu ba nyopho na ka shispa jong ka population ka jongi ki don ki kena ki ba Hapoh life science nem it means our population is below 35 years 70% kamot nyopho na ka shispa ngot na ka jingdon brio ka jongi ki de ki khon samla ki jongi kata ka pen i yanga tang ka we ba kum ka jela ngidei ka jela ka bashat ka bakhlan kamut ka workforce ka jongi ka dei ka bakhlan ru kata ngidon kam tang ban shu kudolenti ban direct shanu gini ki khon samla ki jongi ken let ke nama fin de ka population kat kum ka tu ka policy ka baki penmi ka ong ba ka mekhalia population ka don hadu lai phun riu something like mo ndrei nakata arphun nyau lak ki dei ki Hapoh lai pesan snem ti kata ka workforce ngidon kada ka pen ingi ba kadai ka jelaru ka ba don ki ka workforce ka pasyat ka bakhlan ladang ila ban tap ya kani ka resources ka badan bat ni ha ka baidai bat ka human resources ti hadu menta pade ka ba sngosi aba ngi pet ka long tangkani baki khon samla gi jongi ki ha ban mi na ka jela jongi ban letre shabar mdei tang kata ki ka jinglong ka jingman jong ka jela ka jongi hadian sanpho we snem nga ting asung le rai namar bang idon ki perlok ki bana shabar ndang alik kai ni ketai ki ong kumnuli kita ka jela ka jong me ka bala sanpho we snem tang la ka jong ka MBBS college kam don
ki engineering college su kam dan ki companies beper man wan ra shani ban aikam aijam ki khun samlar kam dan teng am nang su ban jubab nga snow nganong kum no kum ubriu nga snow nga snow bitar ya kani ka ya ke ka bala jati san puai tli kisnem ba beling yim don kita ki bangila sai bakin perkhat lem ya kini ki khon ki jongi ke tom dei su namanta jongi hinrei ya kini ki ba manta takadaw nga ngan phai biang ya ka jinglong jong ka ying ka samong isen ei ki kmi ki kpa ki jongi ki batresh tom ki batrut yo mau ding ban pendap ya ka ying ka sem kham tam kham dada ki khon ki jongi ki kwa ban pentebet ye ledi ha ka puli ka puti ki ha ban lej bet shabar takadaw na lor ba ka state ka jongi ka ade rupa ka state ka baduk masyu ang no kini ki kmi ki kpa ki jongi ki batresh tom man la ka sngi katu ka pisah ka ba jaka ba kan ne kan sa Hapoh ka state ka jongi ki hab lej bret ka tu ka pisah shaka jela shawei pat hajan jong ka Meghalaya na ni kham se jangai ru namar ba ki khon ki jongki ki angnot ki thrang ba ki nyo ka jingpuli ka bobyang namar ba kataru ka wei ka bangi ha ban depet namar kumbangi tip menor ka Shillong ka jongi ka ngi ju khot ka as an education hub ma ke ba ki briu nakani ka Thai North East ka jongi na baro ki kendong ki construct ki wan man wat ya kata ka jingnang ka jing start hang ni Hapoh Shillong ka jongi hinrei hakini ki khindiat tali ki snem ki bala lek no ngi ik ka Shillong ka dang du ya kata ka kerdan bangin da poi tang ha Guwahati ki khon samla ki jongi babon ki ba ki kmi ki kpa ki bala ban afford ki pha tang ha Guwahati kalashim ke Guwahati ya kata ka kerdan kum kata ka education hub jong ka North East ti kani ka dei ka wei ka ba ngimla shu ban keno ye kinong mi khmat hidei ngi dei ban keno ye ladi te ngi dei ban perkhat ngi dei ban puson haladi daladi balai ka wanja kum kani ka jingja namar ba ngi ong ka hiar arsut kemut kam dei tang ka wei ka sektor Hapoh ka jela ka jongi ka bahar pindepet na baro ki sektor ki hiar ti kani ka perlong yang kum usam larong ba ngan perkhat bangan wat banyak kan kumnu ngila banle nang ni syakmat kan dei na kata ka daw nga don tang ka wei ka jingmut ka ba ngasyet motivate ila dia mo ba kala dei ka por yangi baro kum kinong snong ka call of action kam dei tang na kinong mi khmat na ni tang na ki candidates ka call of action ka dei na kinong snong ki jongi na ki electorates ki jongi ba nang ni syakmat kum kanu ka jela fi kwa ban yu i ken nang ni syakmat kum kanu kata ka constituency fila ban fi kwa ban yu i ken hato phi hun mo kum kita ki electorates ki badon ki constituency boper ban i ka jinglong ka jingman kum bangi i manta nga ju ong sakawei ngongai ki Paidbah ka bangi kendu ong ta phi sngo sarong mo ba fi wan ki constituency namar ba fi kan don be ka disparities hangno ngan chu ai nuk sai fi kendiat mo kini ki kendiat sngi ki ba lalet ngayat ka constituency nong thamai ngarung shi ki dong ki kentoj ki ba nadu mashwa ngi dang khna ngi let le kai ngi yat ngi let school ngi yat lemba kita ki kentoj 30 years before kasa komju mantaru kasa komju don bat ki snong pade Hapoh ka constituency hi ba kalakio habang awak de kedaw ngai ki kini kinong peniat snong kilong ki banang ki ba start ki ba syampang ki bi ijingai ti ka kio tang pade kawai ka banga kwa ban kali ginong snong hi song sarong mo haba kawai ka snong ka kiwai pat ki hiar namada ka hiar kani ka khta lang ya ka constituency bro kawai ka tan lang ya ka constituency bro kawai thik kum bakalong ka jela ka jongi ken ngin chubiang tang hang ni Hapoh sor Shillong long hi mo ngiap ban pet lang ya ka saudong ka sokut jong ka Shillong shaba jong ka Shillong 20-40 kilometers na ni 80 kilometers radius nagani ka state capital ka jongi ke lada ki nong kendong ki jongi ki hiar kamut ka jelahi baro ka wei ka hiar ti da fipet menta ki datas ki ba ngimdan ki datas nga jubu ka jingkeli nama ngaya Hapoh kanong thamai constituency mo nga kwa ban tip ka nongot ki drop out jong ka class 10 class 12 ki don nga let shaka economics and statistics department ki website ki jongki nga pet mjudon ki state ki datas ti kani kadai belai banga kwa ban kren ya kata na mga sungthu syai ka kam ko banga trai miswa ka long hadu kata ka jinglong professional ge jongka ba damdan ki data ngem trai ti takadaw ki ai ka pangila nang miswa na katu ka grassroots level ka bangi trai ni kwa ban replicate ya ka bat ki snong ki thau ki jongi takadaw nga ju ongi lada ki Paidbah ki sei yangi na ka seng jong ka BPP lada ngi poi cha ka thong ka kam ka beningkong ka banga kwa ban le ka dei ban let phai biang sha ki snong ki thau ki jongi shi ki dorbar snong namar nga junget
borok syak tu nganget ba kini ki dor bar snong ki jongi ki dei ki longum ke shadow government yangi namar kini ki snong ki thau ki jongi ki dei ki bala bensiat nadu ki long shwa man shwa yangi ya kata ka bankit ya ka khia ka shon jong ka snong ka thau borok ka we balai ngim net ban phai biang shiki ban pen khlan yaki bangin let ban ye shong ban ye slok bat ki ban ong ba kini ki dei ki datas ki bangi kwa kan ka snong ka jong phi namar lada yo kinong mikmat ki ba pet jingai ki banang ki ba start nani ki ba shempang ngide ban lek phai biang shiki datas kan ma baling akren ya kata ngan su ai nuk sai phi we mo lada kanong thumai constituency ka don ki datas jong ki drop out class 10 class 12 lemba ki tu ki datas ki bangi yo ngila kan ban incorporate ki tu ki khna ngila ban lek kendo ki personally mo ngila ban wa de ka daw beli fi pep school no ke ai ki Jingeh bang atip hi bun ki Jingeh ken ong bet ba kimla shu ban kershana ying nasem ti kum kita kinong mikmat balai ting yim shim ya kini ki datas ban pendon kam let ki tu ki khna kro ken yaki kren ken yaki pen I ken yaki ba phidang don ka lawai ka ba pranai balai film tre ban let kini ki life skills training ken ki ba bon 3-4 months kini ki khna jongi ki nyo ka certificate ndai ban chukut tang ka jingyo certificate ngin ling ken kita ki certificate bat ki banks khnang ma kin yo ki grant khnang ma kin yo ka loan khnang ba ki tu ki khna ki bla dep ye ka tu ka training ka jongki kin long ki khna ki ba don kata ka mensim ka jingslur ka mensim ka jingnot ka jinglong confident ka jongki balada kim tre hang ni Hapoh ka jela jongki ru dada kimi shabaru kin let shabar ba kata ka jing sngo slur ba ngala dai skill nani ubadon ka sab ban tre kana ki beriu ki bana baru kemnum iben gen ki khon samla ki jongi mabling ong kata ngasdang ka career ka jonga nang thina po South India na Chennai ngai I ba ki ni ki khon ki jongi ki bomi ban le tre shabar ki iben ki beriu na bar ki iben kawai ka plus point ka shlong tang kawai ngai shu ai ngo ba ki khon ki jongi ki bomi nang ni na po jalla ban le tre shabar jonga jalla ka shulong no ba kinang ban keren ya khtien phareng kadon ka plus point hang ta ndrei ban de khen bet ki skills bre kim don skills takamot kimla kin ban dawa ya ka tulop ka baki kwa kisha iben kisha keren ben kisha kumta termo ti lada ki khun ki jongi ki don ka skill sets kin mi shabar kila te ban command ya ka ai ka salary ka baki kwa namar based on that skill sets ka baki la don kin nyo bet ban trei ka kam ka baki ki kwa kan ti ka jing iben kam num don ka jing shakren ben kam num don but kata ka level of confidence you khun samlau jongi container shin rang ka don gen kata ka weightage ken kam shong no piong ba kumba saufulai na ka shispa kilong kami ha ka constituency jong phi ki dei ki ba penya hi la ka yeng la ni ki single mothers kumnu phin yele ya kata ban baki ki nyo kata ka kam ka biang baki kin la ban pen ba penya kumnu phin ha ka jo ka por kumnu phin pendu ya kum kata ka jingja baki ki kimi ki hab ban long marwei ki na ban penya hi la ka yeng klam da don ukpa syuka ban korek ifimo baju kendiat katat katu ka 43% ka bangong kadai jong ka state borok kawai kamdai jong ka constituency mo kadai ka datas jong ka state hi borok kawai ti kidon constituency jong pi ho kidon takadang ong ifi badadai ngi poi ka thong ngi hap ban let biang ban wat iki datas ken ngi hap ban employee ki unemployed youths ki jongi na po ka snong ka jongi bakin yo ban collect ka datas ki nga ong ka a short term program ka jonga ken adang nga poi ka thong let's say first 6 months ngidei ban pelut por bet ban collect ikini ki data ken namar ka state ka reflect 43% jongki single mothers mo Hapoh constituency ngala persyang banwat kat nungut kita ki long kemi ki don rei ngamyo iki datas ngaban kli ba fi ong 43% ngadang mut ka dei constituency jongpi kawai ki jingkli ka long ba kani ka constituency jongpi ka dei ka jaka ka bala ka thain ka ba khapnya la ka dei na ki kali na ki yeng ki sem kala long sor hi kumnu phin wan rai kata ka jingroi kumnu phin wan rai kita ki jingtei kum ke infrastructure ka jakai lek kai namanta ki khna namanta ki khon samla so tanat baju fi kli kata ka jingkli mo kawai ka ba ngaya sharum sheneng ha ka constituency ngale mapping khendiat mo ngalap ba kidon kumpa santeli ki madan le kai Hapoh ka constituency hi borok kawai ki ba khampau khmat ken ti ngaju don hi tai jingmut jing perkhat haladi ba dangi poi shaka thong ngidei ban identify one or two of those playgrounds
Kita ki madan ile kai. Bangin penkelai kita ki madan state of an art playground kan. Ya ki khon jong ka constituency baki yo ban lej ban pen I ka sap ka phong ka jong ki kan. Kata ka de ka bangala don ha ka jingmot mo ngala le I mapping hindiat. Ti kawai pat ka ba penlong yang abang keli pada ka long ba beling ha ban ap adu san phau teli snem de. Belai kini kinong mi khamat ki bangila sei meshwa kim yo imoi kata ka jing e ki khon ki kti ki jongi ki khon samla jong ka constituency ki hab ban le ka ha ki substandard playground kam don ka no ko facilities ka man ai ki hinrei ni expect pade ba ki khon ki kti ki jongi pade kin long ki betbet ban ha kata ka sap ka ba ki don ki hab ban mi na la yeng ban le ka shudu shepulu hadu apulu kam da biang hi infrastructure ti kata ka dei ka wei na ka mat ka ba nga kwa bangan perkhat ken jani bat nga kwa ban perkhat sani bhai kata ba kumnu ngila ban identify ye kini ki playgrounds bangin la ban wanra ki facilities ki baya biang dor ki baya bit dor bat ka jinglong ka jingman ta ke takadaw nga ongi pi mo sa shisin bangi ha ban lej phai biang shaki nong paniat chnong ke magidei maki ki stakeholders kidai maki ki bo pet ki bo panyat ye ki madan ki sports club kino ki seng ki badan Hapoh ki constituency ngidei ban ye lej ban ye trai rengkat lang bat ki ken ban ye consult bat ki ban ya panjing mot na ki bat ban pen I ya ka road map ka batmai ken namanta kini ki khon ki jongi ki ba don ka sap ban ye le kai ken ti sakawai ki jingkeli ka ba fi keli mo ka ba ngakwa ban biang sa sisen ka jingkwa ka jonga ka jingthrang ka jonga balai bang kwa ban ong ban sa sisen bangin ye lit phai biang bangin ye kelek ki datas namar ki don ka tu kan netli ki long yeng ki bangala ya kendo mo ki bawan shisha na ka low income group ken kumno ban rehabilitate ye ki ken mar fin de pet fi ka jinglong jong ni ka government hakini ki snam ki blalet no ka kwa ban le ka no ka kam ka shule da ka kam don ka no jing mot ki jing perkhat kan ja yu mentangan su ai nuksai fi ki kwa ban khang ye ki nong de surop ki shule shu khang be tadam Shulet shu penjot penban ki mar ki mata ki jongki. Henry balai ba kam de syong ban constitute ya ka body lani ban ya keren bat ki stakeholder kumno ngila ban rehabilitate ki. Kata ka de jing bangi kum ka jelangi Jumat man la ka porte. Ba shwa bangin le ka no ka kam ni de ban rehabilitate shwa ken ki. Mentangan ainuk sai pi ka constituency ka jonga ka de ka constituency ka bakurdu umba. Kam tam syakat hain nongra shispa na ka shispa tli ke long yeng bangarung. Baru shispa kin ye ot bet bangi ha ban thet umba. Kalaban kya shisha ye kata ka long yeng kan. Ti bon ne kita ki long yeng ru ki de kita ki bangi ong na do mene ki single mothers mo. Ti ka oi ka banga ka ba ngila ban address ye ki issue ka dei ba ngi dei ban don kan ki data jong kitu ki nong kamai kan. Ki banyak ki water tankers kan. Ma kidang dei ki kena samla. Ban shu khang ye ki sendet kam dei rukom. Ngiha ban rehabilitate ki de hang ta ka banga sakren biang ba ladang yo ke numbers jong kita kin tankers balai ngimla ban rehabilitate ki shwa bangin rehabilitate ki ai ken ki skill sets pelet ken ki shaki life skills training center ken ki tai bar khoi ba kin yo skill sets kin yo bangin ling ki bat ka bang yo ka grant in aid lan yo ka loan ne kum ta ken ba kin rehabilitate ndei man ta sendet fi kwa ban khang ke no shulet chu khang bai tadam kum no bopli gen besai ka yeng ka sem ka jong ki ken kini ki khon samla ki balet kit ki bapung poi ka sha ki yeng ki brio kim yo shu ya kata ka kam ti ki la kamot ki la do kam manobon pen poi sha yeng jong ki pat em ko long kum ni fi kani ka dei ka subject ka balong tricky ba ka ba paro ai gi nong mi khmat ki bala juan teng Hapoh ka constituency po nong thmai kim patla ban address ke ni shu gila persyang don ka tu ka ni gila persyang ndrei ha ka jing pet ke jonga hi bangin shubu bi ke ni jing khmat dalile ngin numla ban solve ya ka kani ka dei iwei ni ilenti ibarit bangila ban wanra ya ka solution ke rehabilitate chwa ki namar ki kena samla hato kin shunya sa khatu ka tanker dekila kham rongba ka kerta kin longgum no ti kata ka ke jing kali ke bangya ban bu hakiru te pato fi kwa sa si banya ka tu ka kali Hatu kemudian sit dah kawai ka alternative ba fin tray ki kam ki baper mo de na kata kadaong ong gidei ban ai ki ka skill set ken kani ka skill set kam dei ka baki hab ban bei na ka plala jongru kum ka constituency kanong thmai constituency kam dei ka constituency nong kondong ka bang hab ai sniang ai CRI sembai jur kani katai ka jingkali ka banga kwa ban bu haki electorates ka dei ka tahen shanu ka ja ka scheme 2.5 crore every year chaw MLA scheme judan te bakali jingkali kata ka dei ka wei ka ba
Kita kadang kuat ban ong pi ka political awareness ka bangi kuat ban create ke dehi ini bentar kan. Ba ngi kum kinong song snong ngi dei ban don kata ka jing million ban keli jing keli kan. Memang isu ngap, isu ut, isu tenum halaying, isu ong ba utulong kum tu kani ka government kalong kum ni. Andrei mangi ki electorates pede ngim jumi sebar. Banwat ya ka daw na dia ban keli jing keli na ki briu ki ba dei ban keli jing keli syai ka let baling ngim la ban le ka ni. Kadai ka besok. Andrei ngidon kam ka willpower kan. Kumafi ong ba kani ke jela jongi kalau don sanpu wais nem hendrei kampat don kata ke development ayu ke ba haba arpos nem menshwa lifepos nem menshwa ki kit dagi kali ball bearing mentah pada kila kit dagi kali motorized de ke mo pinle ayu ban penpoi ya ke bam di haki yeng jongi ban penbiang ke bam di fi kani kadai ke ba ngihap ban let biang kan ka Jingeh trailang ka ba nga kren du mene kan ngihap ban paish ki departments ki badai ban pet ya ka ban penbiang ya ka umbam ko umdi kan ngihap ban wat ke ai ka daw ka bangim la ban penbiang ya kini ki jaka kan ke ai ki water source ke ai ka Jingeh ka bangi ya kendo kan kadon ka water source anong tumai ka ba kini ki pick up trucks kini ki kali kit ki ju late ban tong ko nang tu bat ki supply keleng ka sor selong balai kata ka source kamla ban supply tang ya ka constituency le jongro ngihap ban wat kenya ka daw namar balai ngan ong fi ka tu ka water source ka badan hang tu ka connectivity pade ban ai hadu hayeng pade kadon kam shibun ka resources kadon kena PhD takadaw nga ong fi kan bangi hap ban let ban ya kren bat ka PhD kan ka ai ka Jingeh ka jong pi ka ba phimla ban penkalai ka ni ka water source ban ai ya ka ban ring shi ki Paidbah kan kata ka dei ka gap ka bangi dan ngihap ban plok ya kata ka gap kumnungin plok da ka dialog kan da ka ba ya syong lang kan da ka ba ni khot ya wer lang ki wei pat ki stakeholder kan Hapoh ka constituency bangin ya mir jingmut bangin ya tai jingmut kan namar hakani ka juk ka ya ka mamantanga sungthu bitang kani ka wei ka bangim numla ban le ganu ka kam klem de yo lang ka Jingeh tai ka Jingeh ai Jingeh slok ka Jingeh pen i mo na ki stakeholder ki badai nong song snong ki jongi kan nama bangin chiut ba kalong kumta andrei hakum kani ka por kani ka juk ka ya ka mamanta ngam su dei shu phi bangin shu ot kan ngila dei ban mi shakmat te takadaw nga kren mane ka call of action kam da dei tang na ki nong mi khmat kam da dei tang na ki candidate dei ka dei na ki Paidbah ro bakin wan kan bakin pen sngo kan ngidei bandon kata ka platform Hapoh ka constituency ngidei bandon kata ka meeting place kum shu ong no ba ngidei ban ya mir ngidei ban ya tai jingmut ya kum kini ki Jingeh kan namar ba bangin shu ong ba kani ka Jingeh nadu ka por mishwa Andrei mendon menu penuh pada banwan syakmat pada ban yakren nani ban solve yang ni problem hanga hingam sola ban pediang ba lada pijab ba lada ka seng voice of the people's party ka job kala ban wan ra kita ki jingkela ban kampen bha shu kumba ka motu ka ong ba on pen kela on pen bha awai la ban lem ta ngila ban le tang pada kamdei kan mar pada kan pi kata ka dei ka Jingeh pada ka jongi kum ki Paidbah pe ke ba sin mengi la kwai ka jingkela ngi kwa no mar kani ka Jingeh ka dei ka ba kumala kran du mene ka bangi la mat adu san phau tli ki snem le si khampalat shushu ya kani ka problem ka bangi la mat san phau tli ki snem hatu la mo ban le tang Hapoh si Bnai ru Bnai i don kam bangin ya plan takadaw nga kwa ban ong pi ba ka nong thumai hi ka don kam ya ka road map ka ba thumai ni don kam bangin ya let bangin ya khot bat ki stakeholders ki jongi kumnu ngin tei ya kanong thamai nang ni shakmat ken habang ong pen thamai kam da dei tang ban pen thamai ka jingmut jing perkhat ban jet economic khmat ka jing ong jonga ban pen thamai ka dei na dong shedong ken nadu ka jing perkhat ha ka nong jet nong mi khmat nadu ka jing perkhat kumnu bangin pentri kam ki dor bash nong ki bladon ki seng samlash nong ki bladon ki seng long kmis nong ki bladon amang ngasmutu ban ngasu dei ban ong ba ladangi poi che ka thong ngi dei ban lech phai shi ki dor bash nong ngi dei ban ai ki ye kata ka empowerment ken sa shi sien ken ba pet pi dei ki stakeholder ki ba kongsan bat ki ba hakmat ban wan ra ka development Hapoh jong ka dor bash nong kin don ki seng samla ki seng long kmi bat ki balang ki budan Hapoh ka constituency ba pher ken kini gide ki stakeholders ki jongi ki bangi hap ban wan ra ki on board bangin ye kren ye kini ki Jingeh ki bangi kan do kan bum fi kali mentan pada ngim num la kan mar ban wan ra kan simpor namar
Kani ka balak sertap te kani ka Jingeh. Kam dei te ka Jingeh ka badang menin meneh. Kani ka Jingeh ka dei ka balak sertap. Nrei ngin poi be cha ka thong. Da ka ba ngi shim lang ye ki barok kan. Bakin wan bakin ye don lang ha ka ju ka jingmut ka jing perkhat ka ju ka jing sngo thu bat ka ju ka jing ket khli kan. That singila ban shim por shisnem arsnem tama definitely ngin solve ni ka problem. Haka konstituensi jong phi ki don ki kertong ki ba la mlien haka kam politics kumno phi ni le ban job yaki bat kumno phi ni le ba phinon ra kata ka jingkala namar ba ka jing ye the pisaru ha konstituensi jong phi ru ka dei ka bajur Oi ngas thu ye kata ka jing the pisa ka bajur hnrei ngam dalong concern than phi kita ka namar ba haka bakut hi ka relationship jongno jongkinong mi khmat ka dei bi bat ki Paidbah Lada ki Paidbah hi la sngo thu mo shei bakin ya nang ni shakhmat kata ka jing the pisa jongno ngam da concern ngam da don than phi kata ka concern namar ba ki don da ka jong ku kom mantre but ka jing trei ka jongi na ka voice of the people party nadu ka basdang ban bangin penmi ye ka party ni let bet da ka wei ka nongrem ba ni kwa ban ya ye ka ni ka lenti da ka ba byang da ka ba bet but da ka ba khoi but ka ba suba that's why ni kren bet ye ka clean politics nadu ka basdang bangi penmi ye ka party but ka ai ka jingle jong ki wei ki candidate Hapoh ka constituency te ngam da kwa e bangan tip namar ba kila bandon da ki jong ki policy ki jong ki lesi kila bandon da ki rukom trei ki jong ki hnrei ka ai hi ka balong concern yang ai ka dei ba ki Paidbah ki dei ban song thu ka nang ni shakhmat ken ka jingle ka jong hi hoi ka long ka ba e ka lenti ka long ka ba khim tang pade haban wanra hi ka jing ba hi em ka shulong mai tang kata ba ki Paidbah hi ki dei ban sngo thu kan namar beling ong kata ngan ai nuk sai fi kwei mo kanong thmai constituency barobo fin the pet ki elections ki bla dep hakani ka 2018 ki don kumba 33000 plus ki voters nakini ki 33000 plus ki voters almost 8 to 9000 ki kham one tap vote da fi at lang bat su uno tai la jan poi shipho hajar ti kini ki numbers ki bamju one man tap vote hakani ka kanti ki dei kini ki numbers ki ban decide ya ka fit jong kanong thmai kan nama ngas ngo thu balai mga kren ya kata ngaju ong borbor ka chibang le kanong thmai constituency ka jongi ka dei kanong thmai constituency ka banang ka bastat but lada kini ki banang ki bastat jong ka constituency ka jongi kimmi ban exercise ya ka hok ka jongki le si kan sadon ka jingduko hangni hangtai nama ngaju ong hi borbor ba ka silent vote ka jongpi shimet kan la ban wanra ye ka jingkala jong ka wei ka long yeng ne ka wei ka shnong ta ka daw nga kentu ba ki dei ban mi ken chakmat ban exercise ka ta ka hok ka jong pi ken hoi nga tip bon ki nong song snong ki ong ba la thait te ba man le thep bot ki ju ken tengaru lada nga mile e ki election ngar nga bu tau ke uju category ban ong la thait ki ju mangim i ki jingkala ndrei ka jingbom mi thep bot kam dei ka solution ka solution ka dei ba phi dei ban mi ken ban thep ye ka bot ka jong phi ban pen i ken ya kata ka jingnang ka jing start ka jing tip ka jong phi ken kumno ngin shu shanya be ye ka jingkala ka jongi tang ha ka khti jong ki bri ka batang khandiat te kata ka dei ka jingkali ka banga kwa ban bu ru ye kinong song snong jong ka nong thmai constituency nang ni shakhmat to se ngin ye long ki bakit khli lang mangimla shu ban shu shanya e kata ka jingkala jong ka constituency tang ha ka khti jong no tangha ka khti ka ba le si ki ba patkot ye ka jingmut ka jing perkhat ban ye kren ye ki issues ki ba bon namar ngaju ong hi ka jingele jongi ka voice of the people party ka dei na manta ka tu ka dei na manta ki tu ki sur beloiloi ki sur jong ki brio ki bamnot ban kren bat ki banwan shakhmat ken kani ka dei ka jingele ka jongi ha kani ka benta ha kani ka election ka ban sawan ken ba Winston Tony lengdo kubleshibon na menta ka por jongpi bat kermen ba ka jingele jongpi kan poi sha ka thong kubleshibon ba jo ka por jongpi shwa bangan pun kot nga shukwa ban atang iwi line kin mo ba nga ju ong borbori ka jingele ka jongi ha kani ka election bat ka jela ka jongi kamnum jot na ka jingsha thombor jongki brio ki banabar ka jela ka jongi kan jot namar ka jingsha thombor jong ka put ka badan Hapoh jong ka jela ka jongi ti ka jingele ka jongi ka dei ban rat ye ka tu ka put ka badan Hapoh ka jela ka jongi kai kubleshibon ye ka por jong pi